Ha ka jingïalehkai AFC Cup hapdeng ka Marseille pyrshah ïa ka Mohun Bagan SC. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Mohun Bagan SC ka la mad ïa ka namrem hadien ba ka la shah pynlem ha ka Marseille kaba dei ka club na ka ri Maldives da iwei la nod. Ïa kane ka shi gol jong ka Marseille la ïoh pynthep ha ka minit kaba 40. Ha kawei pat ka jingïalehkai AFC Cup kaba hap ha ka Group D hapdeng ka Odisha pyrshah ïa ka Bashundhara King. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step, ka jingïalehkai ka long mar ïakhaid. Hynrei dei ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 61, ka Odisha ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong ha kane ka jingïalehkai lyngba u Murtada Fall. Bad dei lyngba kane ka shi gol ka Odisha ka la lah ban pynlem ïa ka Bashundhara King da iwei la nod. Bad lyngba kane ka jingjop ka Odisha ha ka sien kaba nyngkong eh ka la ïoh ban rung sha ka Interzone semi final. Ha ka jingïalehkai King Cup quarter final hapdeng ka Al Hilal pyrshah ïa ka Al Taawoun. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Al Hilal ka la lah ban pynlem suk ïa ka Al Taawoun da 3 la nod. Ïa kine ki lai gol jong ka Al Hilal la ïoh ban thep ha shuwa ban kut ka kylla step, kata ha ka minit kaba 45 plus 2 lyngba u Michael. Ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep ha ka minit kaba 51 lyngba u Mitrovic. Bad ïa ka gol kaba lai la ïoh ban thep ha ka minit kaba 84 lyngba u Malcon. Ha kawei pat ka jingïalehkai quarter final jong ka King Cup hapdeng ka Al Shabab pyrshah ïa ka kynhun u Ronaldo ka Al Nassr. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Al Nassr ka la lah ban pynlem suk ïa ka Al Shabab da 5 la 2. Ïa kine ki san gol jong ka Al Nassr la ïoh ban thep nyngkong lyngba u Fofana ha ka minit kaba 17. Ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep da u Mane ha ka minit kaba 28. Ïa ka gol kaba lai la ïoh ban thep da u Gharib ha ka minit kaba 45 plus 4. Ïa ka gol kaba saw la ïoh ban thep da u Ronaldo ha ka minit kaba 74. Bad ïa ka gol kaba san la ïoh ban thep da u Maran ha shuwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 4. Bad lyngba kane ka jingjop ka Al Nassr ka la ïoh ban rung sha ka semi final jong ka King Cup. Ha ka jingïalehkai final jong ka MLS hapdeng ka Columbus pyrshah ïa ka Los Angeles FC. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Columbus ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Los Angeles FC kaba dei ka lahduh ha ka samoi ba la dep da 2 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Columbus ka la khur ïa ka nam lahduh jong ka MLS ha ka sien kaba lai, kata ha u snem 2008, 2020 bad mynta u snem 2023.